nên có nghe ngày khúc lệ vì quay baro hà cái kerteng cái thiang tam cái badan bor tam cái kerteng halor cái kerteng baro cái kerteng jong Jesus Christ cái kerteng haba ki breu ki okia cái kerteng haba ki ksoi ki phat ki min sim jingdum ki kenria haga ni cái kerteng bagi jingte jing khom ki dukot lot haga ni cái kerteng ka danru ka jing em tadeng ta haga ni cái kerteng haga ni cái sngi ai khúc lệ vì bahagian ni cái kerteng fi yo cái jing ko jing khia fi yo shay cái jing khu no blay ya cái jing penekut ya kita cái jing te jing khom baro bahagian ni cái kerteng fi yo jing em fi yo jing khu haga ni cái sngi ka bam ta bahagian ni cái kerteng ya ka baka beneng ke itu ka khendau ke itu ba chapok khendau ru ke itu bahagian ni cái kerteng ki khosiu ki bha beneng khendau hopok khendau baro ki dam khrup baro kita ki thli ki pla ki itu bo jisu udai try mdan try the way pat mdan blay the way pat mdan bakham halor you way pat tang ka ni ka kerteng ka bala ai hau ben riu baro ka bala ai na beneng yangi ban penem ya kita ken ki bangai ha ka ni ka kerteng tengang ngai ha ka ni ka sngi ngin snap ya ka ktien ka jong blay ngangai ha ka kerteng u jisu pinyo diang ya ka jingker khu bar ngangai ha ka kerteng u jisu ka ktien ka jong blay kan rung apa ka no jong pi bagani ka ktien kan ai bor ya pi bat ha ni ka por ngadon ban ai ka ni ka ktien ka jong blay ngala pen kre na ka ktien ka jong blay na ka benta jong pi kenang ba pinyo ban bam ya ka ni ka ktien bat ya ka fin mat ya ka ni ka ktien bat bang ni ka ktien da shisha kan long ka jing thiang ya kata ka shintur ka jong fi ka jing kedang bat ka jing pendap ya ka kupo bat igi sneer bagan jaman sim jong fi ha ni ka po na kwa ban kren na ni ka wai ka benta na ka ktien ka jong blay bat kata ka long ana ka shithi ka ba ar utimati ka lanong ka ba ar ka khot ka balai ka ong kum ni mame na mar kata to shashitom bat nga kumushipai babha u Jesus Christ omdan ubapan so sat yaladi daki aka jong kan ke jingim haba u let yele thma khnang bo nyo ban pin so bha yauta ubla thung shipai ya u kani ke shithi ka ba upol tho sho Timothy wang ya kani ka kentien u yu i ka no ke jing treshitam ke jong Timothy ka no bo Timothy u i you try udan ru kata ke jing kli ka ba crowd na ka benta ke jing chikri but upol I men sim you Timothy wang kum ushakri ane kum ushipai ubabha jong Jesus Christ wang to shashitam lembat nga kumanga nga shashitam Timothy to ai ba mameru men shashitam lembat nga kum uta ushipai ubabha jong Jesus Christ today ta kwa banong ipi kan ka sngi kam da dei tang bu pol u kren ni ka ktien sho Timothy nga snow ba omen sim ba khoi leng ba kan ktien ka kren lang yanga ba ya pi kum bo pol ong to shashi tom ba nga kum ushipai ba ha Jesus Christ but kan ktien ka kren yanga ba ya pi bangin shashi tom lem ru ba du Christ ngin shashi tom ba du Christ kum ma u la shashi tom na ka manta jongi ba hang ni ka ong omdan bapun so sat ilri taki aka jong na ke jim haba ulele thma fin pai ushipai haba kala dei ka por thma am kamdan jing suk yu umla ban ya sahu ban le sahu ni ban le kat bamon pi haka kam shipai am kidan ka discipline ki bam da ka por ki thia da ka por ban gumta ka jingim ka jok ki ka long big discipline ban kam ta me ka por thma kali ka por ka ba ki sasat ba teng ki tia ba tang shipang teng ki you arrest through tang shipang haba ka don ka thma ka don ka jingpin sasat ntip lanu unong shun unwan ntip lanu bom unha lani ntip ai ka banja tadeng ta haba long shipai kata kamet ite ka sasat sisha parang ni ka tin ka chongblay ka ong haba ngi long ki shipai ka jong Jesus Christ ngimla ban chukin sting ngimla ban chong o ka biang ga jing em rei ning kong e kum shipai ngi haban long discipline dayeng ta ngi ko ngo be thik ya ka jing batai ya ka hukum ga jong Jesus Christ ubolong ushipai rangba jongi uba hukum ngi ban le ya kita ki aka baro dayeng ta la da day ushipai ba ken jado u komandan udan
ni hukum baik hab lek kum ta long pais kamon hab pais kamon pais kedeng ong yang baik hab yang dong ya dong siat hab siat dong ba kenti dong mare hab mare kadai kata komandan ya kata ka command lene ya kata ka hukum bu hab le baik padeng tangi don yu Jesus Christ sipai rangba jongi uba ahagi ya ka hukum ban le la dau ong syong ya ban syong ong ya hab ya la dau yang hab yang la dau ong ban mare hab mare padeng ta habu ong kan no ka bamut hi tang ku aban thia traung em hab mare tang ku aban ya suki em ong pia ban kenti tang ikwa lesi ban shu ya daga besok ong hab par tagali kata kumushipai ngihaban kongu ya kata ka hukum ya ka bangiyo now Jesus Christ lengba ga ni ktin ga jongu tadai ta kumushipai happen so sat ildi pada ba on pen so sat ildi kamu hab khindu ildi nulu shipai bla jon hakakam shipai haban khindu wa la jong ga jigim habu le chika thama tip lau yap no em rei hab khindu ba ya kata ga jigim lada im bha lada yapru yang kadai kata kam ke jong ya kaba dai syuban perkat ila di rai ban perkat ban ya da ya kata ka ri ke jong kum usipai jong keri bagadai kita ngi kum kisipai jong Jesus Christ kadai yang ngi ban khindu ila di bat ya kabangin ban pen semua bahaya utau bala tung sipai yang ngi baru Jesus la tung ngi kan mawi ni kawai bangidon be ya kathma man lagas ngi kathma ka jungi kamdai kathma ka bangi le siat hendrei kathma ye ka bangi ha ban sha siat kadai kata kathma ka don man lagasngi kathma amde ban le penyap hendrei kathma ban le penim bat la kadai shisha ha ka bakin jado apnyap yu nong shon hendrei ha kathma ka bakin jaman sim ke jungi amde bangi isi yu nong shon hab it yu nong shon ong jisu badeng ta haban duai ru na ka bentagi tagi ba penishtam ingi kathma ke per kathma apa kan jadok bagani kathma kumu kristan ke per baklebak kalong bedak hongpong sedeng ta habaong hakabakin jadok unong shun hab isti unong shun ada ri unong shun shisha haban penyap itu unong shun haban penjat itu unong shun hab keni ye katu gari ke jung tu unong shun bal hab pelong merau itu unong shun henrei hakathma ka bakin jaman sim kumu kristan ni haban long merau mengi na ka bentau unong shun ngiha ban sya siat au nong shun ngiha ban yap ha kita kijing siat jong nong shun ngiha ban sya shitom na betau nong shun mdei ban penyap yo nong shun rei ban penyem yo nong shun kata ka de kijing ya per jisu ang it yaki nong shun tuai na ka benta kita gi ban shitom ben ya phi ban ngai kathma ka bakin jedok ka sup ban chulek siat ban penyap ka sup mereka thma kumu kristan kadai ka ba na ka ba tam mar habang ile le thma amde ban lek penyap ndai bangin lek ban penem tadai tang ngi haban pun sok sat ildi namar ba haba kadon ka thma kin pin syakren ben ben kita gi nong shun kin siat ya pi le si leki kuli leki bom gin ter ya pi da ka ba kin kran ki tien lai project kin ong ki tien ki lai project hen lai pi haban sya ya kata ka jingkran pi haban sya ya kata ka jingle Isya syak sempat ni syak lek benru hab syak la ka syak hab pen sok sat ila di ha kata kathma ka bakenja men sim hab kendu no ila di ru na ka benta ban pen im yaki wei ujisu de ita bol ai nuksa ila di ban job yu nong shun u haban cakaban tan marau nong shun ulong marau ban bandal di ujisu wana beneng shikendo ushim yaga dor brio pat ushim yaga jinglong marau ula penrit ila di umshim lawan da kata ka jinglong crowd da ka jingle he ban chule he yagi tiki nong shun pu penrit ila di hakmat jong ki nong shun baru sya ila yaga ding pena ban yapru haki nong shun gi jong u kata ka de kelenti ka bu ujisu hikai yang ikum ki banget tading tang ong ipi bakathma ka bakenja men sim ka kham shirkai kam ban ye ni kathma ka bakin jado tading ta unong lu shipai ba rong ha ka kam shipai ba kan jaman sim
waban kendu yeladi tadi ta upol Ukraine kata na kapor sa kapor Ukraine magtin jubler ka Ukraine kata habang apuli kani kapor na kikam apostol kal nang arpo kani khot ka arsaw ong gumni Henry nga kendu yala ka jingim bat ngam nyaw kor shu yaka bakum tangan yo ban pendep no yaka jingya pet jonga bat yaka ta kam uplay kabanga layo nautra jisu yaka ban pla yaka gospel jinga e ublay upol ong ngala kendo yala ka jingim bat ngam nyo korshu yaka bangan yo ban pendap yaka ta ka jingpet jonga bat yaka ta kam ublay kabanga layo nautra jisu yaka ban pla yaka gospel ka jinga e ublay tagali kata upol ong ngala kendo yala di bau jisu de mau bela jiet yang ngangam simla jiet yu dai mau ula jiet yang upol usnu thu bode jisu bela jiet ya upol hagalenti Damaskus hakapor ka bomot ban le herthma ya kita ki kristan ki badan had Damaskus umut ban le bantan ban pinstam ki bat kan thai bat sinrang bat he bat rit barok bantan se Jerusalem ban pinstam ki nrai hakata kalenti uya shem ban yau Jesus Christ pada Jisu ubakren yau Saul bat ya ba ulapin kelaru ya ka donut jamu ba udah kelas non ya ka kerteng ru nau Saul shaubol badeng ta udah kendo na marusmu tu ba du try bela jit yu bat usmu tu ba kata ka kam sipai la da udang im na ka bentai la di unom la de liru ban job agan ke tma tada u kendo ya la di abang apule ktin jong blay naga shitish ki Philippines ngal nomba laid khot ke prak ndai ong gumni uang ho o chi shakan nga nyau ya ki baro bakilong ka jingdu na kamenta ka jing ba kortam jong ka jingtip ya Christ Jisu ba utrai jonga na kamenta jong u ngala du no ki baro bat nga nyau sunrum yaki knang bangan yo ya u Christ upol udan ki baro kakerdan kadam keburom ke jing suk ke jing kemen kata ke jing aram jong ke jing im ke spa ke pau ke kerdan udan lat tang ban amar bo ban yo Chris ukhindu i tegi aka baro bo nyo sendrum lut ya kata ke nam ke burom ke bakin jado ke jong u bo udah sanar penano i kita baro ru tadeng tau ong kalatial nong baar khot bar pau ong la sanar penai nga lember Chris ban nga im rei om mga shu en rei Chris ken u im hanga kata ka bang im mentah ka do nga im ka jinget ken ka ba hau kun ublay ubala it nga bo bla itino yala di nagabenta jonga ban ngam pleno e kising ay ublay na marlada ka hok kalong da hukum te kumta u Chris ulayap leno e pero ong igani ka boy la sanar pnai lenga lem ba u Chris kemru pol ulayap la kendo yaldi como tau sipai babha trong trai tadei tau ong yang ngiru defi kwa amlong sipai kendo yaldi piap nyo sendrom iki baro ham nyo sendrom che yaldi tarau Jisu ong defi bot nga piap ban isi wat yaldi mdei ban bu shan engkong ban perkat ya ka aram la jong ne ban perkat ya ka jing suk ya ka jing bha jong la jong ngi ban bu sha yaldi shadin ngi ban penso sat ya ka ne ka baken jado ngapan persosat yaldi ngapan po no kita gi shadin ya kaba habala jit ngi ban long ki sipai kadai kata ya ka banghaban khindu no yaldi deng ta bo pol uang ru na ka sti ke ju mo ka stim nang kong koren nong ka ba khatsan uang ni ka khot ka ba life away uang gum ni pol uang na smai da ka jing song sarong na mar jong pi ka bangadon how Chris Jisu bo try jongi bangayap hala kesngi wong ngayap hala kesngi pading tau ong ni kata lang puli biang ngani kapor mo naga kam ki apostol kani kal nong ka arpo kani ka khot ka arpun re ko ong naba kum ta nga hapi ha kani kesngi banga khot la ka snam ki briu baro ban ngam sim la pep ban yathu hapi ya kamon jong ublay baro baru Paul wong ngakut nakasnam jong pi baro ngakut nakasnam
ki breu barok mar belai bula pla klem im shoot na bentai la di reu im naga bentah ki wei im naga bentah kita ki nong shun ki jong kenang bakin yo im dagata ke gospel ke bu ai kita gila ban siat ki pen stam yu pol ki pen jenjar ki pen sosat yu ki si yu ki shun yu kata reu pol u ki wai ki da ke ketien wai ki da ke gospel berule bahaya ki hedo kata Bar ki babon na ki kelaka bamut hadian kita ki basyol yu Paul ki kelaka bamut kita ki isi ur ki kelaka bamut kalong thikum yu Jesus Christ kita ki belasanar bena mo kita ki sipai tu sipai hadian wi bo pleng ni di shau kon jong blai wi anda bala knyu jumai kat kita ki cika jong ke temple bar kam tame anda habu Jesus la mi pat kita ken ki bamnget ki kelalong ki banget bar kwa ban ong ifi kan ni kesngi Paul open kan mau Timothy Shapang kata ka jinglong sipai bat kum taru open kan mau ka ktien jong blai ka pen kan mau yangi bangi ru ngi de sipai ki jong u Jesus Christ pat ka Bible ka ong ni ka ong kum ta wong ba omdan u bapen so sat ila de ki ek jong ni ka jingem habo le la thama khnang bu nyo ban pen so ba yeu ta bala thung sipai u kan mau ni ka wei Yohanes nom san khat reu kong pi phim shimla jiet yang ngan renga ngala jiet ipi ban ngala thung ni phi ru habong thung kamu la thung kam ngi kum sipai gi jong u ya ka bang nyo ban yai le ban le kum no ni ban sakut sa haju ban yai le ban ya lap ya ke gospel ban iet ya kita ki basyun ban duai nam ta kita ki pen stam ban pen im ya kita ki bayap But ban ayu Jesus Christ ban kata ke gospel ke jing ai ke jong blai. Kadai kata kum ki sipai ngi haban le. Ki ba shun kin bon. Tamba ki mat shun mlei Henry. Da kata ka jing sha ke jong pi kata ke jing shun naki. Hagawi ke sngi baro kin yo lang hiu Jesus Christ. Tadeng ta ula thung ngi. Ka Bible ka ong ni khnang ban yo on pen su ba yo ta bala thung sipai yo. Kin mang ngi ki sipai jong trai. Tadi ta man laga sengi kadon kathma hapo jongi kadon kathma rumo hagani ka perthai kathma mo jong jing sarong ya ban penyap ya kata kathma le se jong jing bishni kathma jong jing shepting kathma le se jong jing artatin ya ban penjak kita barakhat kathma jong jing ko abrai ka khmat ka do jing sarong thala jong jing kita baro aban pendo hab kendo no baro am nyu sunrum no baro Ladang idei ki sipai ki jong u Jesus Christ. Bada yang ta kum ki sipai kum ngong e phi ndo mena. Ngi hab ban lek ban pen im ki nong shun. Ki balong nong shun you blay. Ki la ban long ki nong shun ki jogi. Ngi hab ban lek ban pen im ki. Compare ngong e phi. Agat ma ka dan bi ki jing siat. Kita gi siat de bas niu ngi pan ngi ai de ka babha. Da ka jing e ke jong trai. Da ka gospel ke jing e ke jong blay. Pangangai hoi mental sikim sutu ndai suki pasuki kat ba finang siat gitai pir finang ai yang ka gospel kumbalong mo hagatma lada siat te kala ban lut no ba ni pat am na ka liang ka jong blai kanum lut lanoro talam ni ther ba da ka jingiet ther ba da ka tien ka jong blai kanum lut no lano namar ka di ka tien bom jikot Tadi ta bang ither bi da ka ktien jo ka jing it ka ktien jo ka jing duai da ka ktien jo ka jing alap da ka ktien jo ka ta ka jing bha ni ther ya kita kinong shun setangkan no kilalut kudi setangkan no kilalut kita ki bom setangkan no kilalut ya kita ka jing isi setangkan no lalut ya kita ka jing shun ya kita ka jing shrai setangkan no lalut ki aban priang ya ka jing it kata gale ka kamram jongi kum ki sipai u Jesus Christ ta na ka sngi Ni terbe ya ka kubor jong trai ni terbe di ki bom jong ke jing it de ki bom jong kita ke jing penim da ka bom ka gospel ka jing e ke jong blai ni terbe tu bamman tu ksoi tu por jing dong ba te ko mi ki breu ken prag le wet lot ado ba ki breu ken yo Jesus Christ ni ai fi ka gospel ma ka ski ka daw ko long ni e fi ngam tip ka nungut phi long nong shu ni ngi ne ken mau ne ka wi ngi tingi it palat e fi Pilaban ter ngi kat bater, pilaban keren ngi kat bang keren rengi pi daga jing jong trai. Bat ngatip away sngin job mangi fi. Utra un job fi.
Badai yang tahu ke sengi Filip pin salang lang kita ki balong lang kemangi. Pin yo man wan syakri lang bak ngiru. Ya ke bang yo man pen kraw lang yo Jesus Christ. Utrai bu nong pen em jongi. Kroi tak no la lut ki bom. Stang no la lut kita ki jing kran kita ki jing shlai ki jing bitar baro stang no la lut. Badhaba la lut hap pediang ke. Ya ke ni ke bagi ai bak kata kalong Jesus Christ. Ke gospel ke jing e ke jong blai. Bagi ke jing e ke jong try. Ola thiam no yar bok bok. Hagi donut ki jong fi da omen sim ko. Tading tanganget pinyo pediang baik. Ya ke jing em pinyo pediang baik Jesus Christ. Balanganget ya ke ni ke wei. Bawa piam pinyo pediang baik ya ke jing e ke jong blai. Pinyo pediang baik ya ke jing kerku ke jong blai. Pinyo pediang baik ya ke ni ke jing penem ya ke bagi ai fi man laga sengi. Ya ke bagi ter da ke ni ke ketien ke jong blai syafi. Bat nga aingo yu blai. Bastang kat no. Piru filong. Kisipai ki berseluruh ki jauh Jesus Christ. Kisipai ki biasa sistem lang. Bat kita ki syakri ki jauh belai. Kumbau Paul Ukraine. Kisipai ki babah ki jauh terai. Nganget mentah filam long ki berseni melai kita keren ni kata. Lai fil salong kisipai ki babah ki jauh Jesus Christ. Ngin dua hak ni ke por mentah. Ayu ime ku try ngayo men keren jaga kubor ni ke por ka mentah. Try kan ni ke kubor ko konrat try ka ba me kren lang magkatien ka ba khoi ki jome mana kren lang ni ka por ka ji ki jome try ba baro ko konrat try ki balong persya ya me ki bi isi ya me jisu ki bi isi yang ni ki bi isi syakri ki jome baro go try kin kala ka bamut baro try ka wei ka si ki ni opdiang lang ye ka jing it ye ka jing em ki ni opdiang yo men sim ko ni opdiang ye ka ka bor ka batmai ka eki ki berim kan letno ki ki batmai ki wan ka jing em ka jong pi maka da duai ngada kerku ye fi ngi it fi da ka jing it ki jong try ba da sisa nginum sange ban ai ka gospel shafi nginum sange ban plai ka ka gospel nginum sange ban the ban yai the yang ni ka ktien ka jing sisa shafi oh ni ai ba pin im ni ai ba pin yo you Jesus Christ ni ai ba pin yo ya kata ka jing em ka bubam jikot ni ai na mar fin yap ni ai ba fin em ni ai na mar ni it ya pi ko mo try la pin em ngi kum taru kalong ya pi ken men yo diang lang ya kata ka jing pin em ni it ya fi si sha ngatep bas tangkat no ka jing it ke jong blekan pen kelai ka jing em ke jong fi stangkat no fin long lang ki sipai ba bha ka jong Jesus Christ stangkat no ngatep fin long ki ba iet shisha ki jong tra jisu kadua nga kerku fi bu tra pen kelalot ya kamen sim isi kamen sim shrai kamen sim dom kamen sim bitar baro kan kelalong sha kata kamen sim ka jong ka jing it bat ka jing sopa kadua nga kerku fi kan ka sngi har tengu jisu amen bat amen tra nga kerku bi pi wat kan mau ni ka wei ila jandap rius na mentah ya ka bangi ai ni ka gospel man la kastab badai tanginum sange man ai ni ka gospel hado ka sngi ka jingwan ka jong Jesus Christ hado ka sngi bo angel rang ba un put ya ka turoi ya ka bangin yo lang ya ka jing rong no ngin ro istrai hado ka sngi in plaru hado ka sngi bat ngin nget ba phiru pinyo lang ya ka ta ka jing kban ka bakrao ya ka ka jing rong no ha ka ka sngi nginum sange bat ngin yai pla ngin yai terbet ya ka jing e chafi ngin yai terbet ya ka ktien ka jong ble chafi maka men sim jing dum paro kan do kan dam ba fi vin yo ya ka jing penem Jesus Christ ngangai tran ka ku vi ne ka sngi mule bhaya vi bala da fidei she kinong bu jong trai ro isa stom bet na kam tau Jesus Christ mule lai kom sipai ba bhagi jong trai ki breu ki la ban shon isi fi ka mule lai kata pi kom sipai terbet da ka jing e baro kin yo jing penem bat ina dwai o bleu nang kersan vi do ta ka sngi ka jing man jong trai is kin do biang la saksi ku ble shibon ble ta ka bram ju amen